Kakerwo kubor naki pulit lengba ba Vivek CM IPS SP ka East Kasil District haka janmet khat artarik yong arjar punriu ka pentip ba haka por khatwei shiteng menmet jong ka khatwei tarik yong arjar punriu ka kenhun pulit haka jelam ulovish gak additional SP traffic uba B1 Swet MPS SDPO penosla bat kiwe ki officer kala penlong ya ke jingkan rai ki kamsniu haki benta ka khandailat khmat yengmani pasbutrian Kandailan IGP point bat kiwe ki jaka paiba bakam kongsan kani ke jingkan ra kite ki jaka kade na ke jingyo ya ke jingmudoi na ki paiba halor ka kam klem akor ka jingidai dor bat ke jingpunwet da ki badon kti penyai kam bat demen Shushu laong ha ke jingkan ra lap baki ba penyai kam bat demet ki trekam na kite ki jaka paiba ha ka ba ki terwa bat khro ban penbi ki nong leit nongwan sha kite ki kam Kani kawan ra ika jimpen tut ya ka late kawan ki pai ba berkataru ya ka long kaman ki jakan yam bat ki jaka pai ba bakongsan khan riu ngut ki bapnia kam bat ki badiemet lara de ki pulet bat la register mukodoma ha ki kendon ka Meghalaya Police Act persya eki penkut ka kerwo Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya